Kublai yepi ki viewers muntah sini don ne bat iba Shai Borlang lengdok mau plang ide iwe nai rangelakai kickboxing jongkan nika state ke jongi te lasai kesngi insa lej ban mi khmat ya kanika jela ke jongi ban lej kai kickboxing setai sepo Chennai ba Shai Borlang pi ngau kumno ya kanika jing lej kai jong pi lasai pi la pen krep ha pi la long ready long ready hi kali jing atri system mi mo man ngap long ready kawin ngap long fit na lati de kawin hi di ban de ai ngoi blame wangi yo mi pa support yang amo yang asam dari kat isa parlok isonga te kan no beji la sai pin ya mi na shlong jeng nya mi na shlong bomba khawi beji kadang jing le kai ba penyat ka Waku India Kickboxing Federation. Waku India Kickboxing Federation. Te kibun ki kena kasih kibannya le. Kena kasih tengah marwai di dan bitaiwe di Nepali di Arngot Nagaro. Kena kasih tengah marwai. Tapi ni kejing le jong pi stay pi na duka le kawan ka bai bam bai di ka jingdon kam jong pi na pi dala dia ni don ka sponsor na ini kadon na sponsor na MLE jongi ini ba Charles Pongrom itu ngedon ini ka ni se SP ru la Arab hi tai to stanat ba Shai Borlang te ngi kitbok kit wiang pi ba phin wanra ya kanam ka buram nam ta ka jela ka jongi te kuma pila tristem kermen ba phin wanra yu so jong ka jingjam dan nakaliang jongi ki khun ki hajar jong ka bri nyau trap leng ba ka WhatsApp group kila neta ka mensim mo ban ya ai kublai kitbok kit wiang lem nam ta jong pi te leng ba ka jing ya snow ktilang ki para members ki wanra ka jing ai kublai kitbok kit wiang pi wat la ngadon hang ni tang bat i ba risan ru rei ka dehi ke jing pha jong ka group yingi pangin wan ban ye kenduk ye pi ban ai kublai kitbok kit wiang nam ta ka jing lek ka jong pi la sai te all the best kublai sibun